khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka step sngi nyngkong jong ka 9 tarik u bnai Nailar 2021, ki officer jong ka office u Syiem ka Hima Nongstoiñ, kiba dei peit ïa ka ïew Nongstoiñ, ki la ïoh ban kem ïa lai ngut ki snar nongkhaïi kiad be-aiñ hapoh ka ïew Nongstoiñ. Ïa kine ki lai ngut ki snar nongkhaïi kiad be-aiñ la lap nyngkong da u Bah Baris Syiem uba dei u Superintendent ka office u Syiem, katba ki dang thmu ban thep ïa ki kiad phareng hapoh kawei ka kali kamai. La ong ruh ba na ka liang jong ka office u Syiem ka la ïoh ban kurup ïa kitei ki kiad phareng kiba la song bha ha ki byrni dewbilat kiba don haduh san byrni, ba la antad ba katei ka kiad ka shong dor kumba 1 lak duna ei ei. Ïa kine ki lai ngut la rah noh da ki pulit Syiem ban pynlong ïa ka jingtohkit. Ka step ka la wan sha ka poh ïew, ïa ka ban peit ban khmih na bynta ki kam jong ka ïew. Bad ngi la shem ba kane ka kali ka ïeng hangne, bad haba ngi peit tang ki mar, ka mut ba kita ki kiad ba don hapoh ka kali. Bad na ka liang jong ngi ka nongtrei jong ka office, ngi la bat ïa kane ka kali, bad ngi la peit, ngi la khmih bha, bad ngi shem ki don shisha ki kiad hapoh jong kane ka kali. Bad ïa ka kali ruh ngi la ïoh ban kem, ïa ki trai jong kane ka mar ruh ngi la ïoh ban kem. Bad kane ka jingleh, na ka liang jong ngi kum ka office, ha sngi sha, ha naduh kine ki por ki la leit noh, ngi la pyrshang ban pynduh pyndam noh ïa kine ki kam sniew hapoh ïew, hapoh ïew. Hynrei katba nang mih ki sngi ngi i ba ki la nang roi nang roi, hynrei ngi ai pyrshang ïa kane ka bynta. Bad ngi ngeit skhem ba ngi kyrmen ba shisien ka sngi, wat la shisha kane ka ïew, kiba bun hi la don ki jingshah kynnoh. Hynrei mynta ngi la pyrshang ban trei na ka liang jong ngi kum ki nongtrei jong ka office, ban peit ban khmih ïa ka jingbha ka jingmiat jong kane ka ïew. Namar ba lada ki don kine ki nongdie kiad, lada ki don kine ki nong supply kiad, ka ktah ïa ki nongwan ïew wan hat, ka ktah ïa kito kiba ïaid ba ïeng napoh jong kane ka ïew. Namar ba ka pynshong syier ïa ki, bad ka long kaei kaei ka bym sngewtynnat. Namar teng teng kine ki nongdie kiad, ki nongtyrwa kiad, mut ba wat ïa ki riew rangbah ruh kim lehraiñ ïa ka ban tyrwa sha ki, lada ban tyrwa die sha ki. Te na ka liang jong ngi ki nongtrei jong ka office, ngi kwah ban pynsngew lyngba jong kane ka social media ba nangne shakhmat ka jingtrei jong ngi kum ki nongtrei jong office ngim man shongthait, hynrei ngi nang trei shaphrang, ba khnang ba ngin wanrah ïa ka jingbha jingmiat hapoh jong kane ka ïew.